Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasni kenma buram ya u Thomas Jones basuk bat bakanan ya pi baro. Iwan rasha pi ya ka jingwai kabala al kerten u Thomas Jones. Ban rai da pi warba sisters. Dongin ya snap ya kali ka jingwai. Man laus nem kata ka arpa arterik ujeliu larake yak sngi u Thomas John lane Thomas Jones Day hakane ka snam mamanda ka phangjong kane ka jingra khe ka long ka thammei u Thomas John bat usnyang jong u sha ka jaj ban riu khasi bansa kan mau ya kane ka sngi bakarpang uwei na kisamla jong ka jaj ban riu bala tip kerteng kum usamla terchan em lipan ulashna ya ka wei ka jingrwai ka ba ulai kerteng u Thomas John bat ia kani ke jingruai larwai daki warba sisters habaya kren bat usamla lipon ulaong ba usngaungu ya Thomas John bala no senyang sibun ya ke jaj penriu jongi ban penyo ya ki daktho ki bapura ki ba penlong yangi kumni kumba kalong menta ulaong ru ba ke jingruai ke dai kalat ban pen priang ban pen urlong ya ke jingtmu ba ngidon namar hakane ke juk ngim pulishu ya ki kot kisla hanrei da ke jingruai kan yarap ban pensngau tu yangi iwei pa iwei ban tip shu ya ki mati ki ba u Thomas John ula ai na ka benta ka jaj ben riu jongi ya kani ke jingruai u Thomas John na pelat pajba hanne ka sngi ka arfu arterik ujeliu arjar arfuwei ban sa kan mau ya kani ke sngi bakarpang jong uni u riu kraw jong ka jaj ben riu bat ya kani ke jingruai la tap ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng versinika warba Kabapenlong yang ngah kabantau ini ke jingruai kedai ka jing sengongu ke jing sengong buram ya Reverend Thomas Jones ibala no senyang sikat dai la ban ong bai dai nampang la ne riu kraw jong ka jai ben riu khasi ka jing klo jong i ban len la de ya la ka jong ka jing im ban ya ka ri la jong ban wan shedo sheri khasi ban kit khle ban shim ya ka ne kelengkor na ka banta ka ri bat ka jai ben riu khasi jong i ban penyo hangi ya ki ne ki dak tho ki bapura Pangisalong kum ni kum bangilong la banong. Kum uwe naki bas syait smart bantau ini ke jingruai, ya ki jingruai ki baper. Ngashim ba ka jingruai ka long ka lat ka bangin pen priang ban pen urlong ya ki jing temu ki bangidon. Baleng ba jong ini ke jingruai hi nga kum usam la badon ya ki jingkit khle la hayeng hasem. Hasnong hathaw ha ka ribat ka jai ben riu. Ngas ngaude ya ka ban pen paw ya ki jing mut ki jing temu bat ki jing angnot. Ki bau Thomas Jones sulan no senyang yo le se ka bakum gane juk bat haki babon ki khep babon ngingim smart show ban pule ki kot ki slaban tip sepang ki jing senyang jong u henre leng ba jong ka jing roi ngio ban tip ban sngap ye ki mati ki baken sai bat ki banala ki bau Thomas Jones sulan no senyang kumang ong om tang haka tho ka tar henre haka akor ka burom ro kum jo ngich kem baleng ba jong ane ki jing roi kan yarab yang ye ban ngin sngo thu kham ba chu ya ki jingkrau ya ki mati ki banala ki bau Thomas Jones la IT na kabanta ka ribat ka jaj ben riu jongi khublai sibun hakabening kong ni pen pau ka jing sungu ya ublei ya ka ba ule dan kat ka jing em ka jongi kum kinong rai na ka por sha ka por ha bangi pen priang ya ka ni ka jing rai ka jongi lengba ki jing rai niam te kadi ka singi ka bakar pang ka singi jong Thomas Jones ubalong ukpa jong ka dak tho dak pule tingi sngo buram ya ka bagin yo ya ka bakum uni u
pajong kadak tho dak pulia ma ya ka bakum ka jat benriu hi baro ka wei ni long ka jat benriu ka basai ka batip ya ka tho katar hadu kini ki por ki bamenta o lem da dei ka jingdon jo Thomas Jones kari jongi kan long ka jingdom ka ban dan sibun ki ban penjia kari ka jongi ki ban penjia ki jing le ran ki babun jat hande ka jingdon jo Thomas Jones kawan ra igi ka jing shai bangin tip riu pat bangin tip lay bangin tip ya ki dak tho dak puli pat ban tip ru ya ka tho katar ban long ka jing shai ya ka jat beriu ka jongi pat sheki weiru kum ta ka dai yangi ya ka bangin nyokor ken ha bangin layo ya kan ni kum nu bangin tengka ya la ka jong ka ketien ka thelien ka bangi keren dan ni ka bangi puli dan ki bangi penam kami ka tu nyokor ka bakalong ka bakordor namar Thomas Jones udai unong wei buan na resep ni Henry ukoloi banen na di banon ra yangi hawat hapedeng jong ka jingdom banon ra ka jing shai hapedeng jong ka tho katar Say du Thomas Jones, o brilho